Ar jung banai September. Balai la pedang wat menjur ban ai honorarium hi teman pesan pis siar ibilang accountant joka KCP snot pedeng ar hajar tengka man la usnem. Kebasau la pedang wat menjur baka project jong kajing sang thei sinot kan long ban tei ya ka working women's hostel haka jaka jong ka hamau pat umlang tinyang. Henry haka bedai baka plan ban estimate la yakut ban pha byang gini ka kam saka executive committee ban perkhat benya pat ban wasawan rapat yaka saka floor jong kasinot arhajar apun rio kebasan la pedang menjur bandon ka fundraising committee kon perkhat ar kum no ban mi fund na kam ta ki jingdan kam jong ka KCP sinot pedeng bat nam ta ka project jong ka jing sang thei sinot ban rio la pedang menjur ban no senyang saka Bethel English Mission School Chapregaon da ki ben ki mi syuki ber ki fan ki basong dor prapo hajar tengka banyo la pedang menjur ban no senyang prapo hajar tengka kum ka bai seng na kam ta ka food fest kam gospel concert jong KCP assembly ka banlong hak ar fundai trik umach ar hajar ar husan bapra la pedang da ka jing sngo ya ka jing ai so bha jong ka jing seng thei KCP snot mi ngi ka bakila ai sha ka sinot jongi da ka pisa san lak tengka bat ru ya ka jaka ka bagi thmu ban ai san hajar square feet ka badon ha mau ka siang mau diang jang kendai la pedang menjur jing terwana ka nomination committee ke belong khatwai trik Januari arjar pusan benengkong kinong isimeta haka jing lang phatkam ka balai ba ka jing seng duai jong ka kamyalap at temperance jong ka jing seng thei sinot jong di usnam bamenta arjar pusan ka baar kinong isimeta haka jing seng thei sinot arjar apun rio ka balai ka subject bat nongkren na kam ta ka jing seng thei sinot arjar apun rio ka subject ka baong hakmi utrai unwan kum ubadon bor bat ka bainong jung u ka don bat u Isaya Saupo Shipo pa inongkran ni ka subject i Dr. Miss Wanda Helen Karluki nang ta ka basaw ki vice chairperson jo ki branch committee na kam ta ka term ar hajar akusan ar hajar punrio basan ki nongkit kam ki khot committee ka jing sang thei sinot na kam ta ka term ar hajar punrio ar hajar ar hukra ka ba shipo ka kam la pedang yak shithi na ka jing sang thei shulong sapni presbytery ba pentip pa ikong civilian melim umlong i khot jong ka balang presbyterian nong madan Laumei district ila do no ika yeng jung i haka jing plo ding ka blajah ka nyotri umar cha jar pusan ka flu jong ka jing sang thei sinot ka men sieng pa ngok ya ya ka ni ka long yeng ka le kot ban ai jing rap ika ni ka long yeng pan nak ka menta ka ni le kot ban lum donation ki khot pe ki delegates haka jing sang duai ka ban long khat san tarik umar cha jar pusan ka men nemen step ba don benrat langshu na ka relief fund jong ka jing sang thei sinot la shania ak office joka sinot ban le ek bran kam bat na kam ta ka jing tip lang baro ka jing lum ne ka ni ka donation lamba ki donation box kalong arpo hajar khandai spa lai po bat na ka office jo ka sinot nilai kot ban ai shu sa arpo khandai hajar hinyo po tengka maka ta ka jing ai ka ni ka yeng kan long san po hajar tengka ka khat wei la padang menjuri ki report baro bat iki jing terwan ki branch committee kumni harum na ka temperance committee bat penong awareness program da ka sinot haki school halor ka topic kumno ban thaulat ban yada ya ka jing pendon kam ya ka kiat bat ya udro ka baar ban shania haki jing sang thei presbytery ban be ka awareness program da usnem ar hajar ar punriu ka balai ya ka program jo ka temperance conference ka ban ningkong jong ka jing sang thei sinot ka ban long haki tarik san du hinyo December ar hajar ar pusan haka balang Sorong Kham district lai Mukra presbytery nak kami lap committee baka kami lap conference ka baar haus nem ar hajar ar punriu kan long ka lum rap leng presbytery nak hospital committee ke jing sang thei sinot kan li visit ika Dr. H Gordon Roberts Hospital Jayau hau ni usnem ar hajar pusan pat nak menta kan ni la sanction silak tengka ka baar ban penong awareness program haka riwar mingi Presbyterian Secondary School umtong mau kan ro presbytery ka belong ka school jong ka KCP sinot pedeng haus nem ar hajar ar punriu haka jing don lang ki kimi pa halor ka topic ka jing le khoj maka jing ba mi ki jing bam ki betei bat la sanction prapo hajar tengka na kam ta kani ka jing tmu Bible Society committee ban I donation shaka RWBSC khat san hajar tengka baka baar ban le visit ik orphanage jong KCP assembly hajayau ha upnai August bat la sanction san po hajar na kam ta kani ka jing tmu la pedang menjur ikini ki report ya ka financial report kum bakalong
kini kong chairperson kilong ki jing pentip ki badan kam nang ta saya kini dulu sih benar sih. Kini ke report kini yuk nak finance committee. Baka jingdot pisah jong kajing second thai sinot haduk ke bakut usnem arhajar pusau kalong barok san polak hinyo punriu hajar praspa sau po kendai tingkah. Baka assessment caki presbytery nem ta usnem arhajar pusan kalong hagador hinyo po tingkah sikli riukot balapan krek kum ke statistics arhajar puar. Lapadiang ru ika budget estimate ke balong nam tau arhajar pusan ke balong barok sau punyo lak kendai ku arhajar sispa san po tingkah. Pala pediang ru ika jing terwa jong ke finance committee ban penkiu ika assessment da sipo tengka sikle rukot nak mta usnem arhajar arpunriu kat kum ka statistics arhajar arfulai kum ta ka assessment kum ta usnem arhajar arpunriu kan longno prapo tengka sikle nang ta kedon chu kat mta ka statistics jong usnem arhajar arfusau ni tu tang jing don jong ki kenthei rukot kenthei hapo jongka sinot ha ka bakut jong usnem arhajar pusau kirur khot kenthei baro ngidon life kundai hajar sauspa prap kundai ngot bagi bela palat khat saus nem seneng ngidon nyu hajar arspa khat nyu ngot kumta ka total baro kalong sau pun riu hajar nyu spa henriu ngot kong chairperson kini ki kam ki bekam kong san ki bengelaan pendap ha kani jing seng sinot publish ibu. Hublai shibun nak kamta iskatri ibala tho baik berhenti ya gitu kijing yakut baro ya kibakum kijing sengkenthei KHP sinot pedeng kala pendep menden kesengi baro ublai un kurku ya kidi kam baro ya kabanginang pendep bat kum juru iskatri ibala trei hitom nak kamta ban penbit penbiang hak ni kepor bangi kibom don haka komiti haga jingelang perhatkam kila yos ngawi kikam kiba ka jinga sengkenthei KHP sinot pedeng kala pendep di haka di kepor pan ngin poino pan syakaba ngin lum ya gijing engu tukumba kila yos ngau ba ka sinot kejungi kadang long kabadang lung kabadang sien bat pios ngau bade yakikam kibakrau yakikam kiba kum keje sengkenthei ngila pendep ha kini ki khendiat benai ki khendiat snem yakibala lekno wat ladang impat don hapo ngimpat yo ya ka sinot ka bapura ru te kumta ka jingkerpat ya pi iwe kiba wan chakane kijing seng karpat ya pi ba phin ngau ha ban ya no kluj ya kijing ai kijing pi syaka kam bat ublei un kurkhuru ya kijing ai kijing pi ya kiba kumba uyai kurkhu nakapor syakapor unang ai the ru i kijing kurkhu lengba ki por bagi snem baro kiba nangwan te hakani kapor hakba nginlum ya kijing engu te ngin yos ngeu ya ki artli ki choir kata ko we kalong na ka jeseng kenthei balang umlengka bat ka we kalong na ka jeseng kenthei shlong sepngi presbytery te kum galat ke jing pen kre na ka banta jong kini ki choir ngin yarwai ke jing rwai ka bana ka chorus ka jing rwai ka ba arpho ka jing rwai ka ba arpho men nen menta bom jiu kut jisu long kumju La, 'Ji, 'Su, 'Di, 'Em, Ya. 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 '
siar ya gibala penkrek gen sungba pesan nang lumno ya gijing engu.
Nakabenta ki jing engu ngan ngobha ban kerpat ya I Mrs. A. Lamin nakakhat arblang presbytery ba in ngobha ban kentang ya kini ki jing engu bat kumjuru ba in duwai halor ka jinglong jong ka kam ha ki kam ya ki ba ka je sengkan thai jong ka shilong samni presbytery kala kerpat ban bu lem ha ki jing duwai. Tôi benda macam doai. Ko pa jange wa benang. Long bakhu katang kejamewan hima kejame. Tolong komon kejame trai benang jungi kena kena pai tgi banta. Kung kikun kepala seus pa kejame. Yuwan ban kia kena kaya kepakentang kejame. Manai kejingo bakajiro. Ban khoi kerpat trai. Ya kejing dan lekat kejame lang ba.
kene ka klipman makane ka por kabunta isnei melang yalam yangi nado kinong kitkam kitkhon bar kidelke barbaro ki kun jong kasinan ya ka bangila mi poilang hakane ka balang hane langka ya ka bana ka jing syakri ka jingiro na ka banta ka katang ka baim ka badan bor ka jome isnei ru try ngej kam bagi ki bakum ki kun kentai jong kasinan ki kam ki bakila pandem nado bas dang hado kene ka klip mat ka bunta ki lang ba pediang hona kmat ka ji isnai ka jame ki lang bala yalam dok men se ma ko jame ni long ki kun kentai ka jame ki batlat ki bom dan bori eru em le dei na mar ka dang dan ki jing ang nuot ko bakra ya ke jing yalam ke jong men se ma ko jome to yalam yigi ko kandan kan baginang ya syafran hakalin tie ki bakalan hakamagi syai be kan dua sla ke ne kandau ma kata ngidan kam trai ya ka bor ke jong men se ma ko jome ben kentang yigi wei hakabinang la ban IT li jong ke danut ke jong hakmat ke khat ke jing isnai ke jome namar padang ka patai ka bedam sibun ki jing sneo ka babun jan patai jing kala kadam abtin jingi kat baginang ya shani hameng namja lamne bakla lagi bun kila man kasni man ka por angin ya sneo ya ka bor ka bakodor ka ban dia na ka khat ki jing snai ki jumi ay bat skam yang itra da ka sangti ka badan bor ka jame kidop yang i wei kum ki khon jong ka sinon ya ka ba mem la penni ka hai ki nong trei ki bas ngau ya ka jing khot ka jame ha ka ba ki la manang yalam ya ki jing mot ka jing berkhat ka jome nang ai ki jing start ba kan jap lai ka jome knang ki la ban ni penya syafrang ya ka kam na ka benda ka buram ko bakra ko jame ingay skam bagi ai baro bela pendem akan ka por kinlong bela yalam de ka bor ki jingai ka jame wan hiya na khat ki jis nei ka jame to pelang yang ki besitli ke jo ke jemut ke jo ke jembur khan ai ba ki bor ke jong suitan ba ka por kilawan terlep ba ke jingim ke jongi man lasi dei ye pongko trai men se wu sore men se wu yasha ban ka kila trai ya ka ban yang scam hado ko bakut ke jingim ke jongi am pelong ingi ki atir trai bakra ki bala ban shania ki bala ban IT le jongi met ba ki met se ke jongi ai bor mi ai khmel ki khmat sikilo nang no kan wan ka bor ba ka chira ka jogi de tang na me blei wa tha yangi ya ki men sim ka jogi nim long ai tra nrai dei ki jingalam ko basta ba ko dan bor ka jogi tu hikai ki mes tur ka jogi hikai ki jimu ki par khat ka jogi ha ka bangi la ba ya sakhi ya me asin tar kiski ke jing im ke jing baro simti rutrai kan ke klimat ke pemita dalam nak pakai sakri ke jame kan sam ya ke khubor ke jing penim ke jame hapdang jing i kum ki khon jong ke sino ai bor rutrai lo jing i kum ki dong sam ha ko mangila man ai til ki jong ke danut ke jing ngila man plewang ya ki khmat ke bukan jado ke jing aku bangin yu I syai kedan iki buit nanti ke jauh soitan bakapon ai biki ki ban dia ngau lo bang ne klipmat ko banta kin long ke bala ban sei uso plai phosha andre phosha bat chis pasha nak benda ko buram ko bakrau ni rai ka syakri ke jame ha kamera ka bahane pensum pensrai ka ak bor ke jong men se bakku jome aku kila manang ya syakri ni nakoi ka por sa ko pan kung jor trai isnai ban kerku halor kini ki jinga ki barit ke joi
Walangi ada kiti ke walongkon pakai batri. Dayai keren trai. Hakada nuhur baka mensium ke janghi wai. Namar ke jingkar ku ke jome. Hakamet sai ke jingim ke jangi bamala kasi. Ai bor lo sini. Keren atrai ke jingmur ke jing perkat ke jang. Mangin skau tu baka ketir ke jome ke kai. Kam suk bai. Banya ke bapriya. Haka mangin langlah. Man penjerang sang ti ke batingin bak telot ke jang. Banak jika kam ke bakarau ke jang. Kum juru. Wan langi melak banai. Pat kum ke jingkar ku. Ya kum melakar ku ke jingim ke jang. Kum ki ku ke jang. Tema katangi ya kerpat rai. Ikin hijing ai ke barit ke jang. Baca kano ke banta. Baca kano ke kam ke bakasinan. Kun ke thai yang kasinan. Kin pendon kam ya ke. Kin lang ke belakar ku dah kak sang ti ke bedan bor ke jang. Ha ke bak ilah rai. Ya ke manang rai ke lama ke gospel ke jang. Nang ne sakman. Mara ke ski ki por ke bedang wan. Sim ti rai. Ki por ke bedang sa ke jingim ke jang. Ai begin bi nang riang ke bakantang ke jang. Ngin long ke badam dong men siam buku jang. Ngin long ke badam deki sembai. Ki ba ke sakri ke jang ke wan pet ke dah duut ke jang. Ki bala me syat syam. Ha ke jingim ke jang ke ban ke sini. Ma ki pop kerengkang. Ki ba sai pen sengau si ya kamon ke bakodor ke jang. Asilentar ke si ke jingim ke jang ke baru. Namai ki ne barang edam pan. Ketau Jisu belah benih menau seus pa. Menta besih bom jukun. Amen. Ingin skem mau beli un pediang ya gijing duai ba un kurkuru ya la gajong ke syakri. Dengan penpau kejing semua kemen ke bakrau hari por nak banta kini ki artli ki kuayar ya ki ba kejing sengken thei jong ka balang umlangka bat kejing sengken thei jong ka shilong semni presbytery ki bala ai ya ki jing ruai ki bas ngau bang ki bas ngau thiang ki jong ki balong ru shibanta na ka jing yalap ya ka gospel ti kum tau bleu unang ye don langkat bat phi ban yi i shisha ya jing shit rehem ga jong phi ba phi pediang shisha ya kane ka sinot da ka donut bat ka mensim gi jong phi bat ka penpau shisha lengba kini gi jing ruai lengba ga jing snok ti lang jong phi we kum ki khot jong ga jing sengan thei ba phi la ban a ye gi jing ruai ki bas mo bang ki bas mo thiang hang ding por to ble un ye kru ya phi ka jing seng kan thei jong ka balang langka bat kum ju ru ya ka jing seng kan thei jong ka shilong semni presbytery ba phinangi la ban ye pinon burom ya lau kan rat lang ba ki sap ki phong ya ki bo ble la ai phi hakan ni ka por pan ngin ya poino sya ka wai pat ka benta ha ka ba ngin yo ngeu no ya ka khubo langba ka tien ka jong blei ya ka ba la penben ya i Miss Daisy Bell khar ku ngor tu khublei shibun kong Daisy bangi ju khot e ba philap diang ya ka ne ka jing penbet ka jong ka jing sang kan thei jong ka GGP sinot pedeng ba phinyo ya ka ban wan ban shimbenta hakane ka sinot ka baning kong jong ka jinge sengken thei langba ka khubor ya ka ba phin sa ai hakane ka por ya ka ba ka jinge sengken thei jong ka sinot ka labu ya ka subject ong to sumar yo don ubarong lute ya phi dala ka jing start per thei ya ka bla penchong no rim na ki kolasai arlan nong ka dukhot ka ba pra sa hisin kong Daisy ipen pa ko jing songu ka bakraw yo phi ba phila pediang ya kane ka jing penbet jong ka jing seng kan thei jong ka sinot te ngi baro nangi bun ngi ithu ya ikong Daisy i la long ka wei na ki missionary ki baneng kong jong ka GGP sinot bompat phia ha ka ta por but ila len ya la ka
yala di tak kabaila ino yala jong kam kababit babiang bat ila lej ya kaban longkum commissionary syati sikita nyasam te kumta ya ki weipat ki jingtip ki bakham benia nga shania ha ikong disi ba insubha ba insa yathu ya ki jingtrei ki babnia ki jung i tingin skem bo kumbo ble ulaju pendan kam ya phi kong disi un pendan kam ru hak ni kepor ba baro nengi ki bios ngau ba ki bios ngap kanda long shisha ka khubor ka banjai sa ha ka jing im ga jungi ka ba man ngi ti hashwa ya ka bangin yos ngau ya ka jingkren na i yin yerwai ka jingwai ka ba laispa arpho khandai ka jingwai ka ba laispa arpho khandai Mensim jonga wat lech shania hakit thala jong pertei meno ngim jugendu uban rengkat bat ublei pet shashua shen panyo shaladihi kublei du ya baro ki bah pertei ki don banya selok ban me ublei kata shisha ngamon don tang kata ya ki jingkwa ban penhun ngin wai tang kitu ki artli ki dekot mangin sai wai da ka biyeng bat hadin kata ikong desi insa shem ya la ka jong ka betah nga ningong nga ai kaburo mi ublay kijingu na ba u ai nga kadingalat ban yang kamajung pi nga ya thui pi katoi jing ruai kapan kan mau ya so dang don sidu pri kan mau tahu untuk hal ba di hilang ba kata kami ku mudui ban ruang man penyam ru yang nang don semison de ki kan thai ka wan lam na nga sini
ngawan bat kawan siwan kan ni jing ruai men siam jonga wal ichanya suruai siruai kan ni jing ruai ba ikai kong tui lai nong rum aya thui i ong ngaru ngawan siwan kata ka jing ruai men siam jonga wal ichanya tinga kwa dia tu fi kata ba pen ngau tu ya kador jong ka jing ruai kum no ka tri ka jing im jong kita baro di bangai haba ki siam ka jing ka jing cenjar tinga baneng kong angu yu blai ba ko mangala ong mangayo kan ikalat ban kran kan kapor ban ai ku blai ya ki nong yalam jong kan ka sinrat komiti ke executive committee ban baro di badon hakka ki ba la ai nga kan ikalat ban kran kan kapor bangin ya te ya selok ikan ka team ka pangas ngo ka team ka badon ka jing tumu bat ka badai por te nga ai ngu yu blai nak takadaw ban nga ai ku blai ru ya baro ki badon hang ni ya kini ki invitees nganum jaker tengi ki baro andre nga ai ngu ya kini baro ki bawan ki jaka ba per ni ki seng ki ba per ban nga ai ngu ru yu blai bu don rengkat bat kani ka sinot peneng jonggi ka ba kani ka po ka de ka sin ka banong kong ka balong ka sinot ka ba pura officially ka lalong ka sinot ka ba pura tengar ngas ngau ka de ka privilege nga bangan yo ban kran kan ka por bangan ngai blai don rengkat hakani ka por di ka long ka jing ayu ban nga su ai ngu ya ka jing ai kubli jong pi jing priang jong pi chairperson jing priang jong baru ki paralok dengan hang ni ki bai thu yang ban nga ai ngu ru yu blai ba ka ni ka por tung ni puson ni ka team da ka men siem ka ba yu prakhat ki ba koridor te ngai nilai islam sau beji la da jak te la prakhat hang ni ka jing sang la jrong naman ya tu ipi ka wai ke jing syaba ngadang let sedal hi haita i jing ya seng jong kita ki Nepali ki ba invite yang ban ikren ngia let sedang ban let visit ya ki yin jong ki Kristan ban ai jing selong ni sedang sipau baje men mir ni wan arbije lai bije mestep jaka besar ki nong Delhi ki trei hadu si pau khat bije ma ki trei ki company ki trei kumta kimdon por bani kendu ngiap le nda ki lawan trei nang ta pade ni poyeng arbije la bije nang ta pade dang step pade ni lai song duai Baka sngi ublenga kan mau pitip ki briu ki wan je seng ke sngi ubleu ki shong san kenta klem kwa sha klem kwa ja nge manga batai kun kha jonga nge mi no nge le ti sha le bang kita ki nong Delhi ki shong ki ngap ya ka Bible study ki ngap de ngakwa ben encourage pi to lada slam ru to ngin shong ngin ngap tin ublai ngin pen thali ki don jungi ru ngin diang ke ibu ublai ong bat da kan hi kembalaya dwai baro ngin kit yak ta ki song sala ki yen bat ngin yo ya ke jingker ku ke jing im ke jongi te kan ka team ko ong kumni ka belas tenat ha kan ka team ngala kuliah ngala berkat perdain bah bat na takadaw nga kwa bangiru kat kum ke jing pet jonga bat ke jing puli jonga
kejing pej ba kejing wat benia iki ngakwa ma phiru phin ya sastam lem ban ya berkat ha ya kan ke tim kadina saki kolosai kelonong ka ar khot ba pra tu sumar phi yo bandon unu ubarong lutie ya phi dala ka jing start perthai bada ka jing syukur bathala kad bakum karu kom pateng jugi brio kad bakum ki jing hikai jong perthai ti om kat kum ukres tong nyat vai atrai ngon khmat jomi ban aingo ayamia ba melong ublei ubakat ublei melong usiem ubakat usiem dan bala ban ujol bat me dan bala ban compete bat me dan bala ban le ki kam ki ba mele hakan ga sngi ki kum thei ku ken thei hakan ga sinat pedang pa ni wan ni long ki batlat ni long baswai ngim don ei ban offer ya me ni ai ki jingu ki jingaro ni don ki jing ki jing le ki yeng ki sam jangi hakari jangi hakikan to jangi ko pa kum tangi wan sami tang mami bala ban ya rap yang ni pe ki jing ja pa ka perthei mi i jisu ki ni ki jing ja perthei ni tip pangidiban sumal benia bahai la ka jing nyat ki jangi bat kum tangi wan sami kan ka por kan ka ketien ka ba yang ka keren yang ko pa bangi dai dan dai gini ki wat ingin mi nang ni lam da yosat ki jing mot ki ba wan bet na mi ji su bakor ngangalong ta ki sakri bar red jami mami men the man sim ba ko kan ni ka jing pung jing selok jengi men wan ban kan do ban ngi jisu la da men wan mi kata ka jing selok jengi ru kam long ko tra ka sengkun ka badon dor ndangi kertat juri mi jisu ba ye kini ki kan thai ki don kam ye me ni ki ye ki don kam ye me tu wan si jisu ya rap ingi pendang kam nya tangkum ka don tendang ka barit batu ai bagi tien ba mi kan long ko tra bi ki bala sat na ka tien jong mi ki bala pendai dekat jing persat men sim bakoi bat hakan ka pom ngen ya lek men ka jing ai jong mi ngen long ru kita ki sakri iban bal ya ka jing ngai lam da pot lam da le dak mai pat rei ban long ki bas ngur bak ki ba janai hakmat jome ko jisu ba don dan kat ni ya like luat dak mesti makut ke try kan ni ka kamera batek kum ki bor jeng dum baro lapan ngadem ngangu ini baro teng Jesus Christ amen ti kanye kadai ka jing maham bat ka jing kan pham jong pol kum unong yalam ya ka balang ya kita kinong ki para bangen hak para song bersa hak ri kolosai ki ba pedang yang jisu kalong gajing maham kepada por om tang kita ki por rei hari ni por ki jong ni tikani ka balang hak kolosai kade ka balang aba jing sisa gat kum jing tho upol sim la seng jakan ka balang hendrei habau dang Ephesus ulasong hakata kajaka baulahi kai ya kitigi briu ki banget ha Ephesus kat kum ki kam ke apostol kalau nong bakat kendai ke dekat kendai sipo upol usang hangta arsnem hakata kajaka kabigi khot katernas bat wi kai ya ki banget hangta usim ya kalat ban pen rung ya ka jingnya Kristan ha kita ki nong Ephesus bagi wan ki briu na sini satairu bat ki ya sengap ya ki jing hikai ki bau pol ai ya kita ki bra priang Yesus makam ta ndagila yo ki sapret jadi sini stai bar wei na kita de Epaphras ka kerteng jung ulalet pat Syakolosai bat ulahi kai ke jingat Kristan cita syakolosai bat gibanget hangta kila pediang yu Jisu kala sim yu Jisu
Kini ki kolosai ka don ka jaka. Kaba kini kinong kai ki yai na kata ka jaka. Na Ephesus shadow Euphrates. But habe ki yai kumta ye kendu iki briung taru. Kamda jengai na lodikaya. Kendai pomail ka don na Ephesus. Kani kasnong kolosai. But hang ta ki Kristan ki degi brio ki bamde ki Jew ki day ki gentle. Ti hab upol langal ong umsimla sengi katak balang. Handai uniu Epaphras. Anda ulayas ngong latip badon ki jing hikai bakla. Ki bakwan ban busut aki para banget jong kita kabalang. Uba pli Epaphras. Ula lek syapol. Bat uleh tu itaki ke. Bat nda boleh tu itaki ke. Paul tho ikan ke siti. Tho ikan siti. Syaki nang kolosai. Bat uong yakin iki kentien bal puli. Tu sumar. Bayo uno. Tapos tenak akan nika ketien kasih hang nika ong. Ba uno ruang lute. Ngi sai ong rong kan step. Rong jendat. Henry rong lute. Kamut ayu kata rong lute. Kamut basloit nakajinget jungi. Yaki ki bakodol njulute ubrio. Yaki ki bangkodol. Wan sim yaki bakodol. Sumar om poli yaki nong Ephesus. Bayo don manu barong lute. Wan sim ya kata kabakodol na jampi. Kajinget kabakodol nabi. Bat kata kajing lute kan. Kamdai ke bawan daka daput turai dawan yatho ketien pareng kaong very subtle kawan klem da putrai klem dia tu klem da I warning kasuan kejak kum ni day ban long aware gini ke. Ti ke kita kijing kai bak lagi bak wan ke nikin nong kolosal. Dalam pe nak tien ublay bun ha kita kilong kumba kita kijing kai kilong kumba wan tu virus bak atak ki. Dia kan kidai kita ki jing hikai badai lang ba hikai jong ki ka jing Judaistic yo but jing hikai jong ki Greek jing start kita artli te kten pareng kong Judaistic Gnosticism. Kita kijing hikai unjuk ahang ni kilong kijing hikai baong kajing penem den kam kajing start jing tip people kading pana kalong kajing jentut uju kajing ibe ju Greek foolishness iki Greek kading pana kalong ayu
ngek kita keding pernah. Utau John Lennox keribilat. Dia start ba. We debate barki bril. Bal way etias bangit belai uli ong yo John Lennox. Balai u belai jong pi. U deny pi. U len ye pi. Jaka jingtep ba sya ban ba mi utu usok adong. Balai kwa ba pintep kwa balai buda len kwa pi pintep. Pintep u John Lennox wong kono. That's a very good question. Namar ba ta ka dege jingkli ba ka pastanat ba. Namar ba ka dege jingkli ba kli usotan busan ka per eden ya ka im. Balai ku im ku blai syai pi. Ba pi hindap start deh. Ka jing start berthai mentah karung. Ba ki ong kan ka berthai ki ka sulong hi kam tu na ka wei ka pattern si ka wei na ka wei ka level si ka wei ka evolution ki ong ni ban ngai ya ka creation ni ban ngai bu thau blai ka tu ba khai ka dei ka jing ngai bi. Dia Paul thoi ki nong room nong ben kong thêm nghe bleu ai no ya pi chiki ege bethala nalo nang tau ai biang ya pi chiki ege bethala nalo kata ai biang ya pi chiki ege bethala hadu ba kajing ngojim ka pi kalong ka bom trei kam su ten pareng kong di base mind jing start bertay. Ni mentang idon ki mobile, ka internet ni long easily accessible. Ka jing start. Dang men siam senam. Para bangai. Pide men long aware bahai kani. Dang men siam senam. Khot ki paralok bangit yang kong desi. Yang let bat pi sa yeng jong ka wika kana kun kristan ki me di bat kit ya ka kam uplai bandalai nang ta la lap kata ka kana naki mobile kalai yo bani yo jing hi kai na kita ki ba kata ka jinget ka ba ngulam berhi. Ong bau jisu la dak wan kum kena pa China. Don saka kemi belai. Bagi tiki jing hi kai ke bai hadu ba taka kena la nang China ru. Kata ke influence jongki. Tang na ka media. Sumar mapiki kemi ki pa. Bet bagi kon. Ngemban si ban ai mobile ki kon hakapor covid. Dipulih ki hapnang kami ki kovai. Hendakan don kajing ma. Ki wan ki information nasi ne nasi tai. Ki atak ya kajing mutin berkat ki kena. Bat haba kem tip ya kajing sisa. Ki wat ki eke banten hun ya ki. Dia dikaterap bau setan. Setan penha ya ki bangai. Ta kadeh kajing kanir kawan hakinong kolosai pagpol ong tu sumar baha yo pilong pibasyat ki ong kajing ngai mentoy menukam deban ngai iki angel ru nang ta ong kumno ba kani ka ek beron perthai ka do ka kini kitar kini ki kani ka met jongi ke ba kani ka basniu tang ka balong mensiam kari babha pat kumta
ki ong kata pol ong ni pi ai jing hikai wa kata ke ni ki balong tang ki serniu jong ki ti nang ta pa de ong ru ba pi dei bandale kini le kita ki bom ya dei bat ke jinget ke bangi syam ti tangan puli pi kini ki ba ong hang ni kat kum kinong kolosai ke lonong ke ba to wat sya ya nu ban kni ya ke jing ya thong jong pi da ke jing le red bat ke ba mani ki amak ngel kat ba mon nang ta pade ong da ka ba yang hakita ki ru ya ki ba ulayo i bla pen mengkai da kata ka jengwat ka do jung bat bombat scam ya tau kli balong Jesus Christ kat kum kolosai kelenong ba kat khot ka ba khat nyu ba ong ni wat ai ba nu run bi sharpi hakaba bam le ni ka ba di le ni pangkas ngi jing kawai la ni u nai thamai la ni ka ngi sabaton ki balong ka serniu ki bansawan wat ai ku ki Kristen nong kolosai bagi ni ki tradition ki dustur ken ya le ban pen kejap ya ke jinget jempi bat ba pi ken long ki ba sya wo hakitai ki bom ya de bat ke jinget how Jesus Christ what ai what sya pet ba sumar ya ke jinget nang ta pade ngas ko tenat ban ong ba pi ni menta hadi khasi ngang asam kita ki jinget dustur gini ki jing ayu bat ki jinget nang tu dang kirang bat te Natresha Arunachal bat ni selok bagi kena na Itanagar bat na neres kena berpuli di kena kasih sudah kita song shit kita kena ki wan belong je say ki rap lem ki nong Arunachal pen rehem ki jing seng man nangila ayung ya i da ba kita ki kena ki ongkong da don toi kena ko yang kong ki don te pi ha yeng jonga ki ba pang ki ba phalet ha ki ni ki kita khar ki ban phalet ki jing doi jing nya jing ki bang Kristen te nga ong to doi ma kong ong oi to tin dang alongan chilong kata kapor itai kena ri don chilon phon yang ai ong kong so ba wan sia sa Robert Hospital ma itai kena iba pang idon mentah Robert Hospital te ngalek sa Robert Hospital itai kena ba pang karjing pang ka bajur ba bam idon jingker mensyu ti ngalak klet kata ba ong ba ki ha pet ta ngalak klet ndala dap nang ta ti ong to dwai kin nyo oi pi wan ta don kmi pa ba yeng khon ta po kata kamera itai ba khot yang ai ong pi kan mau em kong kini ki sai pha pet te nga kan mau ken te nga selok en bat ki te ngong kong pi saya pak pet paci ngan duai swa bangan duai te ngan kali pi kata ki ong o jen dongam di mana entah bilang nge jisu ani wo kan tep kan su thu te pe nyet pendeng ne u ku bot ngong lao no kloi lao no red no ke Nala ong gumta kata kena kebapang ko ong. Don sa uway hang niya kapo. Ba ay utaw dekar. Katar weng no lai. Tingan niya tuy ipi takas ngi.
ki kelabamut bat kemi bat kepa bat kun nak kata hospital. Bat kata kena kaklam koi mereka pediang yu Jisu kata kasni. Kapediang yu Jisu. Bara baka pediang yu Jisu kata kasni. Ngangat kayo ika jimpen em. Bat kik me kik pagi ya tu hai tak kena biang inga. I ong kajing kemen kik me kik pa. Baka yap baka jing kemen bau Jisu lalong nong pen em jangka. Ngasiam sini senong kendong. Kita ngapa bete? Kita duai dia. Unong kenya unong pay bun kita bawan di Kristen deh. Pay usiar Jisu ngausi. Bangnya lek kumta habang ladon ya jingyan hau Jisu. Labi os ngogi bah shomarjan lagi eki belek kumta. Tuh ya pensyai wating dan pangitiban batbet tang ya Jisu. Kita kijingnya bir. Suya nget gitu ki bagwan ba ong tam ya mare ya le situ ya le chaklaw ya kata don ha Bible. Bun gitu kibelek kumta South America tu beriu ong iki ngin ya yak lang no kia di kabi barok kata ka congregation ka di kabi don di ba ong ro tang mangiting ya make sure bagi wei tang mangidi ban long mangiting ba kuai betanat wei di ban gitu kim ngai kin kumta di haduk ba gedang jing yak ru pet sini hakas pak senam menengkong balong Kristen nengkong ki Kristen nengkong ya syongkum tu ki adwai ki lei ki along tu si ki tiang artat itu ki ba penyap rei wani ka jing pen sitam sapret kini ki beriu sapriang ka jingnya Kristen takin ni dei bania mix di menja let bakatang jikai di mania song tang pra mangingi ngatip ni medei begitu ki wei bang ngai kita tabarok kalong bang ya dei bakakten play to sumar ba te nga boleh kumno ban solve ikan problem. Buang kain tu sumar walek kata hari kumno ban solve ikan problem. Paul shift upen kendria ya ka jingmut berkat jong kini kenong Kolosai. Shawi. Wei ubrio apa Amerika ulap bagi kena pulih ha ki ba mi na la ki jong ki snong ki thao kam tam ni ki nong kendong ki dia le jaseng ba dala poi ki sorba kim le jaseng shu ki eno kim tre ban long kum ki long tu ban kit kya ban le lim ta te ule research kanya kata uang balai bagi ni ki kena ki bakit kya ki ba sim sisa ki jinget pop ki dang nang senang balai enda bagi la pai par chi nong ba balai ki et no ki jinget uwat ule research har ba khadu Pelen ki kelam don hi ka jinget but tho ikata kat no faith to lose dan jinget hi dan bandu hakaban kong kim don hi kata ka jinget ke pasisya nga challenge yala di ba di pi
hatu pi tip pi jukli la di balai pinget ya ka ke ba pinget. Why do you believe what you believe? Balai pinget ya ka ba pinget. Balai pinget ya ka ba pinget. Why do you believe what you believe? Hilapan ang dalam ni clear fi balai pinget ya kan ya. Balai pinget Yesus. Tapi dan Muslim dan balai pinget. Ngaya lami ki kon sa chaburi sa chapuri gaun. Tang sila chiting la ya lam stia dang long missionary chiting. Ong tau kon du bangari. Kadang kom no miang Kristen kom dia. Kajo itu ne bah Hindu. Ngai tu. Dia iri kitu ki nong. Biangit kum tu balik tu. Ulalong lengot dia. Tegitur ki ngai kini ngai. Tinga ong kai mdei ken tak kadau ki nyawan. Ni tau disukan. Udah mau kan tang mau. Tekini kemlong em. Ong uromen ngam tip ikong badai lek chapuri gaun pi tip em roman udah no hikaya puak ke school. Udah menengkong dang mentah. Wong ngam ju tip baka jinget Kristen kan long hadukan ni. Andang ilaya tu hadu mentah nget hitu. Fi tak tradition ki bangong ki bat yo Hari kata plau ngam jutte ple baka jingat Kristen kan dei hadu kat ni ka fi pen I ya ka jingat Kristen minang mar kenta chule kenta berkata ka ba ngalai pa chapo Arunachal kata kanong Arunachal ko nganang mut ngasong kurim yu ulong nganang mut kata chu ngalong Kristen ban song kurim ulong nang kata sya long tentu ngam tip leng badai ban nget atu kan ni. Why do you believe what you believe? Balai pinget ya ka ke panggil pila ban ai ya ka jubab yo brig bakali pi ka brig bakali pi kata Paul u ai ka ni ka jubab sau tu lagi ki ngan ya tho ya pi ya jing jubab u to kad dawai nak benta yang ni ki Kristen kalong sau tu li sung phai bat phai kini ki engarungan bat pha phi bat pha nengkong tai chapo bill downwards kabaar bill upwards tai shalo kabalai bill inward they support but kavasal build outward they shabah toh kini ki jing perkat ki balong ki maulenai bat ki sat ki simiki ka don jong pi jonga kata ka jing Day support day Paul uong ha kolosai iway arpulai sengak mo puli lada shisha piai sa ka jingyan ya kay bala pensyong nong rimbat di banes kem bar ki bom ki no na kata ka jing kun men ka gospel ya ka ba pilay os ngau ya ka ba ya lap how benriu baro ubah ka beneng ya ka bangalap penlong nong ya lap yang opo Wong pidai bantai siapa kan nong rim jong ka gospel
ka gospel ka dika ka gospel ka dika kubabab ha ka jing pen dan kubar so ya nona noru ka babha kum ka dika gospel dan ba briwa jot unyo ka jing uba pop unyo le cha beneng uba yap unyo ban kill ka gospel, and the heart of the gospel is Jesus. Ka pedang jo ka gospel, deu Jesu pedang jo ka gospel. Pitip na mu Jesu deu Piom bat na mu Jesu deu Ong upo. He is the image of the invisible God. Baik ngan pulir ka kasih. Ubal Kolosai I baik hasan. Ubalong kadur ublay ubam la banyo I. Kadur ublay ubam la bi Jesu. Ngemyo I ublay. Wan Jesu hakadur jong ubril. Kat no bas ngopang. He is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. Makaning kong nakajing pulang para. Tawag Jesu. Nang talaang ni nabaha ha-u. Sangap hamu kita kiktian barang kam kiktian beli. Ha-u la tau yaki eki paru. Yang ayo piru tau Jesu. Kani ka pertejing penlang ro tau Jesu. Ya danang baru blay kaka creation Jesu. Ya danang baru blay. Ong Yohanes buto. Yohanes iwi. Haka baning kong na don uktin, bau tak uktin long batu blay, bau tak uktin long blay. Da la thao ke am dan ke la thao ma khun da thao mu long ke jing sai u ta u Jesu phi dei ban te ya ke jing nyen hau Jesu phi dei ban ya thu ya ki bril tang ya u Jesu dan je ma manu tang u Jesu Te ông cũng nuôi sữa cái này cái tiền tăng nó cái này cái trong Colosai ha u ti ha u là thao ya ki aka baro ha ki beneng barakndo aka bala ban yi aka bom lai la ki khet ni la ni ki hima jing sen shala ni ki bo ya ki aka ru là thao da u ha u da u Aktian ulay kadai sisya ka bakoto. Kita kitien te kiba insert hakati di verses hau da ban ngapnya ngan pudi bi. Ba ulang men shwa ki ulang men shwa ki Baro bat hau ki baro ki ne lang pit unu blay usas Tin ya ka universe hadu menta di babat bu ki met beneng baro de new Jesu bam hap kasni bam hap manai bam hap ki klor bakin ki planet ki ya bar khoi na ngi dang long kum ne kan ka gravity ki dang long kum ne bar khoi ki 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 don kum ne vad u Jesu upne Te an pulisyo kang kumno bat ki ende bat ulang kli jang ka met ka balong ka balang kli ka balang Jesu kli ka balang unang thao ki unang pne ki ulang kli jang ka balang te la ong hang ni balong ka jings dang balakhaning kong na ki bayap Tang mu berkhawan kong dibayar U4 kemiap su. Enok ulek
kelam ya. Elijah ulai kelam ya. Jisu yap. Mipat kelam ya su. Maka ningkong nakibayam. Ba kupau sung ba maka jengdap barok kan syong teli u. Kan syong teli u par. Bar ka bas ngutan nat ngap hangan peli pi ni ka ketien beli ka baom. Naba u kata ka dei kani ka Kolosai kalau nong ka ba khot ka ba pra ka ba khanda. Naba u kata ka jengdap barok jong ka jenglong beli ka syong teli. Bat u la pendap ya pi bolong klik ka jing sensar bat ka bor baro. Ka tien pareng ko ong. The fullness of the Godhead bodily rests in him, and you are complete in him. Pila long ba dap complete in him. They show saya they show sun complete in him. Kat ni tingi yo yu Jisu. Kat ni ti u ye yang hiyo. Kat ni ti u le na kabanta jong hiyo. Paul pen i nong Kolosai. Pila long complete in him. Wat picture ni sitai. You are complete in him. Ngal along complete, pilong complete. Pi di banda yo Jisu ka dono jampi. Pi di banda tep banganget yo ni. Ki wan kini Jehovah Witness hayang. Nga you don't believe that Jesus is God, no? We believe Jesus. We believe it. No, you must believe Jesus is God. Half truth is no truth at all. Ay gelayan niya yang ngaralan niya. Ngay tang sitang ndai ke jingit besya. Tang ujisu ngaji ujisu layap. Te midai ban ai ya kata kan ke jing im jengi ba ujisu unlong uklie ba jing im jengi paru. Nga don ka ministry mentabang ya tri lang bagi Gabriel. Nilai seni grims. Laisian tayo. Mani duai ki bapang. Mani lab ka gospel Gabriel. Kebarang kami ka gospel. Ki dekar ki Muslim ki Hindu ki prokai. Kita ni ya tu baik ni ya tu baik Yesus. Ki orang am ni jo dia. No em Yesus ndai ra jo. Ki orang tak dia. Masabat tai ki em Yesus ndai jo. Te hata ka singi ngalet yo tau brio. Keren yo tau brio. Udai Manipur ubam ngaitre ubam dei kristan. Andala kret tayo tau brio. Pedi upai da kan diga khamat yang aku ni ngadakan mau sai ka tangam te balai. Kan kabat ke jeng jangan. Kuliah tang uji su undan su mana menuru. Ngohoi tang uji su undan su mana menuru. Ngong duai tang uji su khotam uji su ngan duai pi. Nang alai biang si sen. Tau prio rakyat. Nasong matrai. Ngangit ulai jo yami. Tang ujisu. Pila dap kerayu. Ulapan dap iki jingdom kam jeng pi baru. Ulapan ya rap ipi iki kam iki por baru. Ngate ngat testify para bangit. Bau jisu. Udan mat ngai ki por baru. Ujad ule iki. Ki bang klem kemilenti bun le. Ngak klem tip ban long kom tau le kita ki. Dei
tahu Yesus. Dia orang Paul ni pidai bantip ia katakan ang rem ka gospel ai ni dak jeng yap kadin pna ula le lut dan syuk ke ibam dei ban le la khoi kata ka dei ban nong ka jing ka nong rem ka jeng nyet ba phenam bakla syuk na kata pat kembe la yap na im la long skum nuru pat kembe de kabaar pada kade bangin ya tay ya ki ba ban ya tay bat kata kade na Kolosai hi kabu ong pol kum ni bangin ya long kiba ar nyo na puli kan ni bala penso thiet ya phi bat bala ya tay ya phi ha u ba penne skem ya phi ha jingai kum bala hikai phi ken phi da roi ker hai ha kata da ka jing ai tay ka kien phareng ko cultivate kamon ngakuat kien kasih ngasum makadei ban rap ban sumari jing rap ban thung ban dap bat la ringi perkhat pa ye jing tei kum tu ngi tei sa shajrong taru ka de ga bai kum no ka jing nget jing ngin tei dingin tei da bangi tip ik tien ublai ni tei da ka bangi dwai ni tei da bangi shakri ublai ni tei da ka ba ni atu ikiwais phang jisu kata di jing tei ni tei sani bha kat nu phi dwai kat nu por phi sim man kas ni ban dwai kat nu phi tip ik tien ublai la da wan man ba ai phi kam tam ta phi la na em ban pen i na ka tien ublai ba kata ka ong kam ta ba ong kam ta na mar phi la ba ka tien ublai ka ong dok long snam phi kata di jing tei lum kam ta la da wan man ba hi kai phi dak nem tai pen sangat ek tak ike ka jing tei jong ka jing im ha ukris kalong bangin yo agak ten blingin bam pol ong hiang ni tu penya tei penya bam agak ten ublay penya shim agak ten ublay pen wat agak ten ublay bat penya dwai ru pende minat ru penya dwai ki sam ki him ki jingwai kan ut ki bahar kam penya dwai ki jingwai ba pher na yo la du ban like I ka scripture teaching Hasin Mary's College kidon tak 6th semester na sa hikay ki madang don college ka sa hikay kanya ki dia kidon kini ki no hikay bak sister bi itu ki yang kadon kita ka scriptures class tang ki kena kristan tinga ki ang yang ram lam men harani ka sngi ning kong ngalai ngong ki kat no phi dwai si men sngi shop in mi ban kelas teng ya pet di ong arminet lai minute tang kata dia thok hok bebli ngiates ya ke jing dwai utrai tong ngan ong ki jing dwai utrai kan no kasim ke jing dwai utrai kam sim minute ru kat no phi dwai kat no phi yam na ka benta ki bachat kan nu phi sha jing it lada phi dai ke kristan bacha kan nu phi don ka jing ya kam sim ya ki priu ki belajar belarem ki drak adik ngahap lete ngah si ketika mau diang ru dai arab itu ki kena ki bak hapwa kat trust nem
pok prasnem la duai la ya rap la lingam tep kan nugi light pat nakata Gide ban but dien dan ki pongim la ban but dien ni pi duai ne em nam ta jungki pi kya ne em kamansim ba pi bet di para marjan kata tiga digi jingtei ye la miet ye kan ke pertei ta ka jingtei ke bangi di bantai par di kelet no na ta ka dau ken ki jing kai ki wan bat ki tu no ya ka ba skul ka ba nela ka ba koi jong ka ta ka jing ngai ka yeng dan jing duai min mer dan step dan ka ketinu blade dia keren min mer step tegam no kilong yeng jong ikan Menjudan kita ki Bible study, menjudan kita ki bapenya communicate ayem. Ngalapet ngalai i. Do ninja sedang no. Pan bor no blay. Benginya tei ya lagi kon ki kti, bikin tip ka kti no blay. Ban bagi tip ikan ki ya yo PhD la ndre ka kti no blay. Dia kata ka jing tei sajrong. Tak apa Coba teh hapok pat. Teh. Kan dia Kolosai ar nyong ka ongkum ni. Bal pensuk thiet ya phi ba bala hit yai teh ya phi ba kene ka tu de bang la pulin dei ar nyong. Dia ka ba ar ba lai sorry lai ka ongkum ni. Tu pin mut brai ki ru ki bahan nang. Omi kita ki ru ki bahak ndo nyamar pila yap no badiga jingim jo pila buri lambat ukres hauble tadi ka balong mayanti kata jing ong pol pila yap no dak ma pila yap iki jong pertei la buri ita jing im ibasisha haukres pidei bandon ka intimate relationship but ujisu intimate relationship kai jingya dei bacan ba ban ya keren ong upol hi shaki galatia ararpo jangala sana rava ukris om mangashu banga im re ukris im apa jangan dia bolong kum do ngam ko ban te so sepang ke in bijong lo jono tang ya ujisu ba dia balasa nar pernah ta kajing imba ya de ujisu simen sim keren rupa ujisu ya thu rupa ujisu IT kajing im ho ujisu Ong ujisu jilang berat jengah ki sengap ya ketien jengah bat ki sengap tu ya ketien nong weekend nam terek ban buat nama ki sengap tu berdei nong we my sheep hear my voice and they follow me today lang berat jeng jisu Penyos ngau ka sur ujisu baka keren ya pi le ikani wat le ikani sim ikani wat sim ikani Isaya uong kumno lai po arhuway pensia yo ngau ya ka sur ka baong ya chani haba pi pai Syakadiang ni syakaman. Kandon dia, ka prompting of the Holy Spirit, kandon na kajing jampi, kajing kentu mensimbakoi. Mensimbakoi unong yarap jampi, unong ay bori pi, mau Jisu unpadu mensimbakoi kajing jampi, haba pila pedang Jisu.
kan mau beli kata ka relationship lo Jisu ka pacan bil ya keren ba Jisu ya selok boleh ka ketien ju ong pun keren ya fi ka ketien ju buon ki occasion bangang ngasiam bau Jisu ong kilai chata ngasom ong kilai ni ngam tre le ni la miet ne kamne le tien le te mon dale beliau beli kalat kalentin la awan ong pleng de Jisu bokot inga de Jisu ba ai nga katu ka jing ken shit bangan le ta ka de jing ya lang play nang ta ka bakhat du ban dei pade sabar Paul ông cũng nu ông khi đi bên nông cái chính em cũng cái chính sai cái chính em cũng cái chính sai cái chính em cũng cầm belo ban bên bang cái này perthai baru cái gì bon cái pihak ban kuliah hi na pihak caya bat ông cái cái tu wat lam le đang nang tahu ông tu yak kedua jing song dik tamaro dekat kebalai ke pasau ai kini kajing ya dei jungi bat ki wei pat kajing i kajing ama kajing smorit ban peni pitem ketien blega om no ai pasas kul nang ba ar khot pra ni long kita bijing dei jong play ketien pareng ko you are his workmanship created in Christ Jesus unto good works. Pilong ka jingtay jong play how Christ Jesus banda ikam ba. Kata workmanship kalong kumba play kay jing im jong pi ken pet namal pila sim yu Jesus la ye Jesus ay jing im jong pi mensam dala ay ndadien ilong kum ita ijing sna o srong bitana ba padu bagi brin dapat oh ma kam ta mana balik kata le play le Jisu de kini khoi sau teling ong ipi kilong ki ek pak kodor saban pengkut makwa an bu ipi ni mantip hak mensim janga kawan kini kadai sakaway kakatien ba ong kakatien blay rong mdei rong lutisu rong no Paul butos kinong tosalani ong kan saput katuroy ba ni gibang en sa rong no Katate ka jing rong kapastanat ha. Habu thoch kinong koren ru ong kamta. Ka jing mayan ong po. Bat in second do you hagil o. Suwa kata. Kan wan ka jing pai din ki bangin. Kan wan ka jing bom sung thuk so thao ka jing ngai. Ri tang kita. Kita yang scam hau Jisu. Enchuan sharp akachelang mat jang pi jonga. Dang mensim bakoi. Banda wan kata katurai. Ensarong no ipi. Nama fikim sim la sya ban rong luti. Pim sya ban rong luti. Pim at be Jisu. Pi yang be kaktin blay. Komta ensarong no yang apa dia pi. Kismi kadu kita kini. Ayo ilo ike. To Minya IT jaga jing im jing isau Jisu takas ni Jisu simbiang ke jing jing apsa IT mensua IT biang man nang pes kam ke jing tong nya dwai jar sua tang khendiat pet bai ke jing im la jong pet ba ke long yeng la jong dong nya pen kam ye ke jing Jisu udai uta the image of the invisible God
the firstborn of all creation. Long kadul jong blay bam la ni belakhan deng kong nak jimpen long baru. Babat ya kani ka pertai baru. Bat ni long complete ha u. Thong ni pen skempiang ni dejinget jumi. Si portes ngap jar. IT dejing MJP. Shau chi ngaru. Ngapen IT biang ngapen pen thamai biang ni ka jing dei jong ha ba Jisu. Lada pikwa ban don shisha kata ka jing sungu kuwa pila ban yang ka jaka ba pisyongan duai naman ta jong pi su yang hỏi tới con đó hỏi đang don su su yang nga kwa bangan IT shisha lut maxim nga kwa IT lut hỏi to pila ban yang song no to hỏi song no la ban yang song no su yang song no hỏi song no hỏi to đang don su mlili to namara de ka pol jang ka jing khot jang blai ka jing penjana to song no mlili đang yong blai ula record ti kerteng jang pi ayang shisha pila kwa shisha hỏi to song no to pilang hỏi to song no to hỏi to hỏi đang don su hỏi pe pile chayeng wat klet pi happen tmai ka jing de jang pi melong ngakwa pangan long complete hame long balong padak rai hame to nya dwai sisi atrai nga angu igini ki badon sya kata jing khat ban pen thamai ka jing em jang ki mem kwa te Jisu bangin sya pen bi haki bo jing dum ngin kwa bak setan un thaulat kum ni kum tai to an ma me mun sim ba khoi yang ni bak un hikai yang ni bangin Skong thua iki basong per ban ngenum sha ban rong no yang ni daki iki ban rong lutir daki iki bam dei na me ku Jisu bakor o ngaduai kan ka sinot kan long pa ka sinot ka ba men se ma khoi jong me un the kar hai ka do no ti ba yeng ki sa ngaduai ka sinot sa ni sinot mingi sinot hoi ru ban le kum jo ngaduai kini ki PWF Yaka assembly ngadwai ki mission centers but ki mission missionaries ki badan ko pai ki nong trai jong ki sinat ba pher ki assembly ki baro ko pat pen ko ki dakata ka bor jong ko Jisu wat no ya kan ni ka balang hang ni ru to pen kup mame to ai bor mame to thema me man semba ko ba kom ta ba ngin ong ngilayo diang ya kabor men simak foi ngitip ayu bangin nget balai bangin nget namara mila mat yu Jisu bat ulong long pen long bat nong pen janai ki jinget jingi kaburom nga asim met pa mila don kat bangi hagar teng Jisu ngapan amen nakamta kaburom blai amen. To blame ker khuya pi baro nakabentak burom juk to blame un ker khuya pi kong desi nakabentak ne ki khubor ya ke bapila pasat ke bapila ai hapleng jungi hak upat lang jong ka jingan sengken thei jong KHP sinat pedeng bedon hakani ko por ba lang bangin don kata ka jinge dei ka bajan bat ujis kris uba long upedeng jong ka jingim ka jongi khnang bangin la ban lai na kita ki jing sharing pa jong kan ka perthei le un kur khu ye phi bat un a ye phi ya ka met ka jing kwat ka jing khia ba phinang la ba nyai phla ya ka kerteng ka don bor tam ka jong u
lang ba kisngi kisnem ki banang wan wat hap deng jong jing no temen ke jong pi du ble un ai bo re pi ba ka mensim ke jong pi kan yai samla ba pinang ila ba nei tri ban plai ka kerteng ke jong trai binong pen em jong mi Jesus Christ hakan ka por pan ngin yo ya ka jing ai khub le ke liang nagaliang jong ka sinot la pen bet yanga chairperson bangan ai ya ka jing ai khublei ke liang ha ka ni ko por ti ka don ka jing haba don ka jing a shem don ru ka jing a klat ti ha ka ni ko por ning kong nga pen pau ka jing sungu swan ning kong yu blei ba ka jingu ba ka jing ro ko long yu ba ulai lam ya ka jing ya lenti ka jungi ula ai yangi ru ya ka ni ka sim beneng ka bit ka biang ya ka bangila ya ka ban syakri bat penan buram lai lu ya ka kerteng ka bathiang tam ka jung nga ai khublei ru na ka benta kinong yeshim benta baro ki bakan thop na du ki ba pule ya ka ten ka jung blei ha ki committee ki ba ai ya ki jing duai ki jung ki ban nang ta ki bala ai du ka jing pule ba duai menne lang bai long mi ha ne ka jing seng bat kum juru ki bala ai ki jing duai lang ba ki jing engu ya ka ba ki la duai na ka ta ki jing engu bat ki kam pen pau ko jing songu ye phi iwei pe iwei bat kan thup ru ha ka ni ka por na ka banta I kong decibel khal ku ngor I bala ai ya ka ne ka subject bla kren ya ka ne ka subject ha ka ne ka por bat ngi ngets khembo blei unang yai don rangkat lem bat phi lang ba ki por baro ai khublei ru nakam ta iskatri jonga jinga secretary synod ki finance officer ki ba lapen bit pen biang ya ki jing khen ki jing dia baro jonga jinga secretary jonga synod pedeng ga jongi statistician ibala lum ya ki jing don breu baro hapo laga jonga synod nang tapan ki de khot bat ki dil ki sru ya ki ba klem ga jingdon ga jong phi nginam la satia ban penlong ya gi jingalang perkhat kam gi jongi bat dei lang ba ga jingwan ranti ga jong phi dei lang ba ga jinge don rangkat ga jong phi bengila ya ka ban penyaj ya ki kam gi jongi saprang bat lang ba gi jing ai jingmut gi jong phi bat lang ba gi jing don rangkat gi jong phi ngilala shisha ya ka ban ya perkhat gi ki kam baro ya ka ba iskatri ila pule mene kumno bangila bat nang la ru bangin nang yai la ya ka bani tre ki kam lang ba isngi kisnem baro ki bandang wan tinga ai khublei ru na ka banta ki nong penbit penbiang ya ka ni ka sound system namar klem don maki let's say ka jing shakri ki jumi nginam la ya ka ban yo sngo ai ha ka ni por pa ko jing songu ru na ka banta nong elam jing ruai nong tem ban ki bala leng ba ki jing yalam ki jong ki ni la shisha ya ka ban yo ya ki jing ruai ki ba shit hem bat ki ba ai min sim na ai khublei ya ki invitees baro ki bala wan na ki jaka ki ba jingai bat ki ba jan wala penlut ya ka por ka ba koridor ka jong phi na ka banta ba phinwan banya don rakat lem ba ge jing shakri ge jong gi ha kan ne ge jing seng sinot ka ban kong ban pen pa ko jing khuble ye phi baro ba oi kum ba I balakren I kong big assembly balakren nagaliang joka assembly ila ong ba mshim don nong kitkam shu ha ge GP assembly kadaw baro kalong namar hakini ki arsnem shiteng ki bala leikno ngidang don hakata ka premature stage kaba ngidang rit palat empatla yangi ya kaban penmi perthei bat na kata kadaw empat da don ba itu yangi namar ba ngidang rit ten rei menta ngilaya kot ngilaya don ya karenjeng hakaba ngila don ngilayo ya ka sinot ka papura bangingit scam banang ni syahman nginang ban ya trei ringkat bat ka
bat ka GGP Assembly haki snem ki banwan bat kum juru haki wei pat kum ka PWF ka RWBSC bat ki wei pat ki bor ya ke bangi ju ye don rangkat na ka por se ka por haki jing sekri ki jung yu blei tum tau blei un ai boru yangi kum ka ji sang kan thei menginang la ya ka ban nang ya chaprang chakmat na ka banta ban sekri ban pun don burom na ka banta ka kerteng ka bathyang tam ka jung te haba phin salek phai shala ki jong ki yeng ki sem ki jong phi shala ki jong ki sinot ki jong phi shala jaka ki ba phi don i pha ye phi da ka jing kur khu blei ba ublei unyalam ya ka jing ai lanti ka jong phi ba phin poi suk poi san hagi jaka ha ka ba phi bidon ba ublei unang ai bor ye phi ba phinang la na ka banta banyai trei banyai prkha ya ka kerteng ka bathyang tam ka jung leng ba ki por baro. Thank you, Mrs. Insan and Mrs. B.W. Barnett, for sparing your valuable time to be with us during this time of service. As you will go back from here, may God bless you. May God be with you and bless you and your families abundantly. Blay unkur khuru nakabanta ki ni ki invitees ya kaba kabalang hangni ka je sengen thei jo kabalang umlangka kala invite kala khots ngobha ya ki je sengen thei na kabalang blay mekhalia sam bat nge yu i hangni ru pidon na po umlangka bat na balang umlangka bat na lumoba nongse mo na lumoba nongse Tito blay undanakat bat piru kumju ba pinangela banjai syakri yelau trai bu nong penim jong pi halagi jong ke benta hakaba pi pidon kau ai kublay ru kham tam hakani ka por na ka benta ka balang umlangka ka jinge sangkan thei jong ka balang umlangka bat ka balang hi baro ko wei bat ngi yu i ya ka jing trei shitom ka jong phi kom ka balang hi baro ko wei bat habangi phi pen pau ya ka jing kemen bat phi pen pau ya ka jing pho sam khi haba ngi rong ha ki yeng ki sem ki jong phi bat ngas ngau ya la de ngam sung la shu ban kot ki gijat ki jong ban rong ha ki yeng ki jong phi namar babun ki ba khot ya ka ban rong ban lej ha ki yeng ki jong phi ten rei garpa de phi ba phinam snoi e mla shu ya ka ban kot ten rei ublei unang yai kar khu ye phi ba phinang yo ya ka ne ka mensem jong ka jing e ka mensem jong ka jing shithem na ka banta ban shakri ublei ba thap deng jong ki jing bun kam ki jong phi i ya ka ta ka jing long ka jong phi ka ba phidap riang hun mensem shisha ya ka ne ka sinot ka banengkong ka balong ha ka balang ka jong phi ba nadu ka miet ha ka ba phi pdiang yangi ngi yu i ya ka jing shithem ka jong phi ba phi pdiang yangi da ki jing rwa ki jong phi nadu ki long ki mi ki khon samla ki long pa baro bakala pendap shisha yangi da ka jing kemen ha bang yu i ya ka jing long shitali jong ka balang ka jong phi bat mentaru kum ki khon kan thei jong ka balang phila ai ya kan ki jong wai ka ba smotanat hap deng jing bun kam ki jong phi ki jing ma re ki jong phi sane ba chwe han rei phila pat ban ai ya ka jing wai ka ba smhun ba ka jing wai ka ba smotanat ka bla pen hun yangi iwe pi iwe ha kan ki por to blei unang e don rangkat bat phi kum ka je sang kan thei jong ka balang umlangka ba rangkat ru ba ka balang hi bro ko we ban nang yai kar khu ye phi ba phinang yai la ya ka ban long ka balang ka ba shitali ka balang ka ba yo e ka bor blei bat ka balang shisha ka bala ban sakhi ha ka ni ka perthei ba phi long shisha ka da ka jingsha jong ka perthei ka bala ban panshai ha ka ni ka perthei ka ba dum bat ka perthei ka ba dap tangda ki jingma suda ti ublei uni kar khu ru na ka banta ka kwaya jong ka je sang kan thei jong ka shalong samngi presbytery ho ki don ki balarwai ki balawan da ki jaka ki bakham jangai rei philala pat na kam ta ban ben bit ben biang yang ne ki jing wai
na ka banta ka burom ka jong blei piru blei undang nakat bat pi haba pin salik pai shala gi jong gi ying gi sem baro te nga penpau ka jing ai khu blei ru ya pi baro pai lang jong blei namar ba don nap deng jong pi ki belawan khanang na ki balang gi jong pi na ka banta ban sakhi lang hakane ka jingaseng sinot ka bandeng kong ka balong hang ni ha ka balang lengka te to ublei undon kat bat pi haba pin salik phai lagi jong ki yeng ki sem ublei unyai kerku ye pi un yai pendap ye pi da ka bor ko jong mesim bapui ba pinang la ru ban yai syakri ban penan brom ya ka kerteng ga jong ublei lang ba ki por baro te ha ka ni ka por ngas ngob ha ban khot yai ban ai khublei na ka liang jong ka balang jong ga dia sengken thei balang bat nga karpar ru ipi ki dukhot bagi delegates ba phin subha ban ye yeng lang ha ka por ka ba nga ai ka ti jong ka jing khublei ya iba ai khublei na ka leng jong ka jen seng thei jong ka bala kom subha ublei un kurku na ka banta ka jinga sengkan thei jong ka balang bat ka balang hibaro ko wei ba ka balang nang ni sakmat ka nang yo ya ka bor ka jong ka ban la ban syakri ya ka kerteng gab don portam ga jong u bat ba unang yai pen sai bor ya ki khon kan thei jong ka balang ki balong shisha ka banta ka bakraw ba ki long ki nong tei lang ba ki yeng ki sem lang ba ka balang bat kum ju ru ha ka im lang ka salam to phin yai long ga jing sai ba pinangi la ya ka ban tengshan hakani ka perthei ka badap da ki jing e ba ka badap da ki jing ma sudah te ai khublei ru na kam ta ka jing penbiang lang ba ki yeng ki sem gi jong pi ya ki ba phila a ya ka bam ka di ka jaka thya ka jaka dem ka babiang bat ublei unyai kerku nang ai pendap ya ki ther ki jong pi baro lang ba ka jing e ki jong blei unang yai kerku yi pi lang ba ki sngi ki snem baro blei na kam da ka burom amen tementangin yo pat ka jing kren na ka liang jong ka bala aku blei shibon e chairperson jong ka sinon ye ki kentien ai ku blei gi jong pi ya ka balang jong i hang ni hom lengka ti kong chairperson ngayeng ha kani ka pon na ka banta ka jing sang kan thei balang presbyterian lengka ban ai ku blei nung kong ya ki nong kit kam ki dekhon ki delegates jong ka sinot ki bala poi hang ni na du ka sngi palei janwet ki bre shong lang bat ngi bre sa lang bat ngi hadu kani ka pon bat hadu kani ka khlemat ngai ku blei ru ya ki invitees baro ki ba kasinot kala khot bat kumjuru ki ba ka jing sang kan thei balang lengka kala khot ubleun kulkhui pi baro ka jing dor rengkat ka jong pi ke invitees ka penlong ya ka jing syakri ka jongi ka bapho ka baphieng bat ka bajob na ka banta ka buram ka jong blei ka jing khu blei ka lei ru ya ki khubor ki banglayo ha ka ni ka sngi na ki nongkren ki balong ka jing pen kan mau yingi ban yai bat scam ye ka jinget bat ka jing im jing long kristan ka baman la ka sngi ka jing khublei ka lei ru ya ka kwaya na ka shalom sepngi presbytery ka balong ka khubor ka jing kan seu yingi ki banget hakini ki sngi ki bamanta bat ki sngi ki bansawan ka jing khublei ka lei ru sha ki volunteers na ka district ki balai treasure reham ya ki kam bala binshat haki na ka banta ka ni ka jing seng sino ka jing khublei ka lei ru shi nong penbit penbiang ya ka ni ki tiar pensawa sound system ka ba penlong ya ka ni ka jing syakri blei ka jongi ka ba mentoy yang i baro ni yo sngo ki khubor na ka banta jongi ki bawan syakani ki jing seng sinot kum kada
jong ke jing sngongo ke jongi ke balang ya ublei na kalyang jong ke jing sengken thei balang Presbyterian umlengka ngidon iwei ijing ai sngoba sha ka jing sengken thei KGP Synod Pedeng kumtang kerpat ya i Mrs. T Kharbuki iwei na kilong kemi jong ke balang Bain sengobha ban ai kini kijing ai sengobha sha i chairperson jong ka Synod. Tikum tanga kerpa di kidkhat jong ka jing sengken thei balang Presbyterian umlengka kat kibayadon kin sengobha ban yeng lang kat ba i long kemi idang ai kini kijing ai sengobha sha ka Synod. Kamastim kejing kemen pengiyo ban pedang hi kan kejing sang Synod pedang ke penengkong ke pengiyo ke balang jumi so ba aingo iblei bu dang ri dang sumaringi ni ku mengilong lo yala mingi lang bakis ki snam baro ki bala le no sedien do kitin em gudum balangi la ya ku makilenti ki ba bat ki ba kalai pendan utrai jungi Yesus Kristus labat scam yangi kum kejing sang kan thei ngilong kumni kumbang ngilong an ngai ngu ru blei bangi yo bani semlang bat phi kum giding sengkan thai jong ka Synod pedeng ke jongi pedeng kimet ke bakot ke bakhlain teng ngimdon ei bangin ai hanrei wanra ini iding ai baret jongi kum kejing sengkan thai na ka balang umlengka oi itip bi imlong ei khamat kejing ai ke jongi bat kejing it jong phi ni teu blei un kerku nang ya da kabor ha kejing elam ke jong mesti mu blei bengin nang ban ong kum ke Deborah inong suon ki be na sedien ban khamat Deborah ke kenthei ke beslor ko ong ku mensiem jong atu nang jai ta kabor ai na mar kata kum kejing sang kenthei Synod pedeng nang jai da kabor kejing alam kejong mesiem khoi akan mensiem jo kejing suret kejing jemnuat kejing isya islam ki balong kiso kejong mesiem khoi naga benda ke butro boleh to kublei shibun naga benda kiding a jong fi jong kejing sengken thei jong ka balang langka kan nyai sa bat ka jing sengken thei jong ka KGP Synod Pedeng bat ublei unai ya kerku ya la ka jong ka jing sengken thei lang baki por ba ang tak por jong Sombha bansyong. Ti yodon ki bangakum ya ilaj ban ai kublei ngene kapor pin ngobha ban shim bangla ai kublei piru. Nda pilami na kani balang jongi ki ban mi no mata jan miet kendon bat ki bat kidkhot bagi delegates ken nang sa bat ngi menta shimie la sai ken saleno ten rei gerpan ipi ka long ba pin ken maulem ngi haki jing dwai ki jong pi ka sithi upol ka panengkong skin nong korin ka lenong ka bakhat riu ka khot ka ba arpulai ka ong ka jing ai utrai ka jing ai ujisu ba utrai tu kan long lem bat phi ti kum kadak jong ke jeng ai kublei ki nong kit kam ki dekhot ki delegates jong ke Synod bat baro ki bawan sakani ki jing seng kum kadak jong ke jeng kublei akar pat sa sisian pat bakin sobha bani yeng lang kat bangadang ai ya ka kti ke jeng kublei kerku kerdo ya ke Synod ya isya person bat ngasobha ro ban pentip hang ni ijing ai ibarit ijungi ilong ka wei ka Bible ka bahe bat ka pisa silak teka na ka jing sengken thei blai shuwa to sobha bani yang ka bangadang ai ka jing ku blai ya isya person blai undon lam do rangkat bat phi on ai bor ya phi ba phenang la ban shakri yo blai ta bodang ibet na pisa ni swa ro khando shuwa ya blai Sobha banisha.
ublei shbun na ka benta gitu ki kentin kerku kerdo ki jong phi kom gaje sang kan he jong balang bat kom ju ro ye gini ki jing ai ublei unang ye kerku ya ka je sang kan he jong ka balang langka lang ba ki sngi ki snem maro ki banangwan ti ha kan ni ka por pat ngin yo no ye ki jing pena na ka liang jong sinot bat kom ju ro na ka liang jong ka balang. Kong chairperson, kijing perbenah beda kijing seng don shu, ni kada kijing seng kapa, kijing seng thek kada kijing seng kapa kaddo, dan rai kidan kijing perbenah, iwe shu kijing pentip kendiat, ha kijing poi jong ki dekat bagi delegates, tan ni tip lang, ni wan ars pak khat san ngut na ka ars pak sapuwe ngut, dan mentah pak kadan kijing pentip, halor kijing aingut kumni. Kijing aingut kemengalum nuduk menin bat mentah kesengi kilong barok silak 1,000 pras pak saw na ke donation box ngilum lai 1,000 lai spa anyu puar ke reserve fund kemengilum kilong lai pulai 1,000 san spa saw po kumta kini kijing aingut barok kemengilum kilong silak nyu pulai 1,000 nyu spa kan riu ki donation kemengai yo hau nu snem kilong kumni ni iwei ilong kemi naka lai umkra presbytery bangkan pau kerteng ila ai sya kesenat fon lai 1,000 si iwei shu ilong kemi naka jing sengken thei lai umkra presbytery bangkan pau kerteng 1,000 si iwei pede naka lai umkra presbytery Mrs. T Khaluki 1,000 si iwei bangkan pau kerteng ya sya ka fon ai jing rap 1,000 yang ta si iwei naka arblang presbytery Mrs. Elamin sya ka fon ai jing rap 1,000 kumta kijing ai barok ki bengilai opriang kalong sapu prahajar tingka pada ring khenlang ba ketu ka jing ai sngoba bala ai da ka jing sangkan thei balang lengka silak ka jing ai donation lik jai sobha kalong silak sau pu prahajar ta kumta ki jing ai ngo barok ki beng khenlang ki bengi opriang kan kesngi duk menin bat banta kalong lailak arhuai hajar news pa khat ndu tengka ublei ngkur khu ya barok ki blendo saka kam do jong ublei nak minta kaburam jong kami. Kong chairperson ngan pensngau ya kijing penbena jong kabalang. Hadin pelawai ini kejeseng lakar pat kabaning kong iginong kitkam kasinot kidikot ke stip committee kasinot ki choir na ka district bat ka presbytery ki invitees baro bakin yale lang hangtei haplau yeng balang baat pat ki para bangit baro ki bawan sa ka jeseng bat kinonglum jing aingu bakir kinyale lang hangtei haplau ka yeng balang ki dilikit kinlet sekitu ki yeng ki balabu yapi kublesh bun. Tungila yo sngo ye kitu ki jing pembena bat kumta nginya ko ngu kumba ka jing sengken thei balang galapan be bangin le kumta bangin le hangtei hapo ka yeng balang hangtei heneng na ka banta ka jing pen kre ki jong ki ya ka bam ti ublei unkur khu na ka banta iwei pi wei ki bala ai na ka banta kan ki jing a ki jong phi shaka kam ga jong ublei bo nyai ker khu ye phi ba phinang la ban ai ru lang ba kisngi kisnem ki banang wan baro te nga sai sen ga pan pa ko jing sngo yu ublei ba ye phi baro iwei pi wei wat la kala kapor kala long ka bla slem hadu lai kan tatam rengi I ba pidon ga jing yaisha piyai up hadu ka diga por ka bamta ban ni kermen bu blei unye don kat bat phi ha ba phin salik phai shala ki jong ki yeng ki sem ki jong phi bat ublei unda tengshan ya la ka khamat halo jong phi iwei pa iwei tingin ya wai no ya ka diga jing shakri ka jong ni yong blei ya ni ka por da ka bangin ya wai ka jing wai ka ba saus pa iwei ka jing wai ka ba saus pa iwei Kristan wadu shong thai
nong shun ki bun ki sharai duai bor perthai belen ba saudong ki thap surya ladang isho samthia sharai duai bro lightly ki dekhot in your wai but hadien bala dep ban wai ya kan ni jing wai ngan smop ha ban kerpat ya I Mrs. Bimerthong I balong ka men rangba jongi kung hasinot be in smop ha ya ka ban ai ya ka jing kerku pen wai tingin yang wai ne ka jing wai bro light ki dekhot da ka be yeng Hakabawai na kajang sakri jongi me kenrat kom kasinat kenrat be isnai damagata pelajangi daki jengkerku ke bahatam ai ba kajang it ba kajang bleu kepada bom jukot kajang it kajang bleu kun lembat budaya mesti bukuy dilorkat lembat kajik gane kasinat kabatmai hibarak kawai banang ai kabor banang ya kabor kumno bat syakri ya banang bakanang yahar kanang roy nakapor syukapor mentah bat harakata amin.